Nga ai khublei ïa phi baroh lang kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ha kane ka sngi ka don ka kular na ka ktien ka jong U Blei na ka bynta jong ngi. Kata ka long ngin ïa pule bad nga na ka kitab Salm kaba 118, ka dkhot kaba 14. Trai u long ka bor bad ka jingrwai jong nga, bad u la wan long ka jingpynim jong nga. Kata dei ka kular ka jong U Blei na ka bynta jong ngi ha kane ka sngi. Ba U Trai u long ka bor jong ngi, u wan ban long ka jingpynim ïa ngi. Te na pdeng jong phi, ha kaba kum kane ka por phi don ha ka por kaba phi la sngewthait, phi sngew duh bor, phim sngew don bor shuh. La ha ka bor met phi sngew tlot, phi la thait namar kata ka jingtrei shitom ka jong phi. La ha ka jingmut jingpyrkhat phi ban khia da ka jingmut jingpyrkhat kiba bun, phi sngew thait, phi sngew lwait, phi bun jingmut jingpyrkhat, ka thait ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. La ha ka mynsiem ka jong phi, phi sngew tlot, phi sngew swai da ka mynsiem, phi sngew tyrkhong, phim sngew don bor. Hynrei ha kane ka sngi U Trai u ong, ngan pynthymmai bor ïa phi, ong U Trai. Kane ka sngi U Blei u ong, ngan ai biang ïa ka bor ïa phi, ngan pyndap ïa phi da ka bor ka jong u, ong U Trai. U Blei u kwah ban pyndap da ka bor ka jong u ïa ka jingim jong phi. La ha ka dei ka met ka jong phi ruh, U Blei u kwah ban pynthymmai bor ïa ka met ka jong phi. Ba kane ka jingthait jong ka met ka jong phi, ka jingtlot jong ka met ka jong phi, ba U Blei un pynkup bor ba phin lah ban bteng biang sha ki kam ka jam hapdeng jong ka jingbun kam ka jong phi. La ha ka dei ka jingmut jingpyrkhat, U Blei u kwah ban pynthymmai ïa ka jingmut jong phi, ban pynkhlaiñ ïa ka jingmut ka jong phi. La ha ka dei ka mynsiem, U Blei u kwah ban pynkup bor ïa ka mynsiem ka jong phi, ban pynkhlaiñ ïa phi, ban pynroi jingngeit, ban pynpluh mynsiem, ban pyndap ïa ka mynsiem jong phi da ka jingsuk, da ka jingkmen, da ka bor ka jong u. Uta u dei U Blei jong nga jong phi uba kwah ban ai bor ïa phi ha kane ka sngi. Te kumno phin ïoh ïa ka bor ka jong U Blei? To ngin ïa peit nuksa shuwa na u dieng, na u dieng bah. Haba ngi peit ïa kine ki dieng kiba heh, ngi ju itynnad ïa ka jingheh ka jong ki, ïa ka jingjyrngam ka jong ki, ïa ka jingïar jong ki tnat ka jong ki, ïa ka jingpynmih ka jong ki, ki sla ki soh. Ngi ju itynnad ïa kine ki dieng haba ki paw shabar ki long ki dieng kiba heh. Hynrei ngi khlem poi pyrkhat ba katu ka jingkhlaiñ jong utu u dieng, ka jingskhem jong utu u dieng, ka jingïar jong ki tnat ka jong u, ka jingsei jong u ki sla kiba jyrngam, ka jingpynmih ka jong u ki soh, baroh ka jinglong ka jong u dieng ha kaba paw shabar, ka daw hi dei namar ki thied kiba khlaiñ shapoh jong utu u dieng. Namar don ki thied kiba ngam shapoh khyndew, kiba ngam jylliew shapoh. Nalor ba ki ngam, ki kjit jingbam, ki kjit ïa ka um. Bad kine ki thied kiba ngam shapoh ki long ka daw jong ka jingskhem, jong ka jingkhlaiñ, jong ka jingsan jong u dieng, jong ka jingpynmih ka jong u ki sla, ki tnat, ki soh. Bad ka pynlong ba u dieng, wat la da wan ki eriong, wat la da wan ka jingshit tyrkhong ruh kam shym la lah ban pynïap ïa u dieng. Ka daw hi baroh. Ym dei na kaba shabar ka jingkhlaiñ jong u, ka daw ka long dei ki thied kiba pynlong ïa u ba un khlaiñ ha kaba paw shabar. Ki thied ki dei kiei kiei kiba ngim lah ban ïohi da ki khmat. Pynban ki long ka bor kaba rieh jong ka jingkhlaiñ jong u dieng uba paw shabar. Ma nga bad ma phi ruh phi tip ne em, lada ngi kwah ban khlaiñ ha kaba paw shabar, ngin khlaiñ ha ka bor met, ngin khlaiñ ha ka jingmut jingpyrkhat, ngin khlaiñ ha ka jinglong mynsiem, ngin khlaiñ, ngin ïeng skhem, ngin ïaid shaphrang, ngin lah ban ïaishah hapdeng ki jingeh ki jingtynjuh, ngin jop ïa ka jingpynshoi, ngin lah ban nang san nang san ha kaba paw shabar. Ym don kaei pat kawei pat ka bor jingdum lane ka jingpynwit lane ki jingeh kiba lah ban pynkyllon ïa ngi, baroh ngin ïeng skhem ha kaba paw shabar. Lada ha kaba rieh ka jong ngi, kaba rieh ka jong ngi, ngi jan bha sha U Blei. Ka daw ka jingim kaba rieh ka jong ngi, ki dei ki thied. Ki thied ki dei ki bynta kiba rieh, bad ki dei ki bynta kiba kongsan tam jong u dieng. Kumjuh ruh ka jingim kaba rieh ka jong ngi, ka jingim kaba beit ka jong ngi ha kaba rieh, ka jingim kaba pynlut por bad U Trai ha kaba rieh ka jong ngi, ha bym don ba ïohi mano mano. Katu ka por kaba phi pynlut por ha ka jingduwai, ha ka kamra thiah ka jong phi, kaba phi dem khohsiew, phi ïam ha khmat jong U Blei, phi duwai, phi wad ïa ka khmat jong U Blei, phi shong ban ha ki kjat jong U Trai, phi duwai, phi ïasaid. Kato ka dei ka jingim kaba rieh ka jong phi, phi tip ne em, kato ka dei ka buit kaba rieh kaba phin ïoh pdiang ïa ka bor ka jong U Blei. Kato ka jingpule ka jong phi ka ktien ka jong U Blei ha kaba rieh, bym don mano mano ba ïohi, hynrei marwei phi pule ka ktien ka jong U Blei, phi puson ïa ka ktien ka jong U Blei. Kato ka dei ka bor kaba rieh ka jong phi, kito ki dei ki thied. Bun sien phi tip ne em, ka jingkhlaiñ ïa kaba paw shabar dei ka jingbuh beit bha ïa lade, ka jingai por bha ïa lade ha kaba rieh, dei ka jingbuh beit ïa lade ha kaba rieh. Ha ki sngi pohiar, ha ka jaka kaba ym don ba ïohi mano mano, phi buh beit ïa lade, wat la ym don ba ïohi briew, phi leh ïa kaba dei, phi kiar na kaba sniew, phi ïaleh ban leh ka jingleh kaba pynsngewbha ïa U Blei ha kaba rieh. Kito dei ki thied kiba pynngam ïa phi sha U Jisu Khrist, kiba long ka daw jong ka jingkhlaiñ jong phi pat ha kaba paw shabar. Kato ka jingai por ka jong phi ha kaba rieh ka dei ka daw ba ha kaba ka bor ka jong U Blei ka ju wan ha phi, ha kaba phi pynlong ha kaba paw shabar, phi khlaiñ, phi skhem, phi ïaid shaphrang, phi nud ban ïaleh pyrshah ïa ki bor jong ka Soitan, ki bor ka jingdum, phi ïeng skhem wat hapdeng ki jingtynjuh, ki jingpynshoi, ym don ba lah ban pynkhih ïa phi. Ngan ai nuksa ïa phi shaphang u Daniel. U Daniel u dei uta uba duwai lai sien shi sngi ha ka kamra kaba haneng, ha ka jaka kaba rieh, haba ym don mano mano ba ïohi, hynrei u ju pynlut por beit ban duwai lai sien shi sngi, ban ainguh ïa U Blei, ban pynkhraw ïa U Blei ha ka jaka kaba rieh, ha ka kamra ka jong u kaba ym don ba ïohi. Namar ba u dei u briew uba pynlut por bha ha kaba rieh bad U Trai. Lai sien shi sngi u ju pynïoh ïa ka por ka jong u bad U Trai. Haba wan kito ki briew kiba wan ban mudui ïa u Daniel, ki ai kito ki hukum ha u syiem ba dei ban kem ïa u Daniel, dei ban bret ïa u ha krem jong ki sying, namar ba u la pynkheiñ ïa ka aiñ jong u syiem. Wat la don kito ki briew kiba sniew, kiba shun ïa u Daniel, kiba kynnoh bym dei ïa u Daniel, kiba mudui ïa u Daniel ba dei ban thep noh ïa u ha krem jong ki sying. Hynrei namar u Daniel u don ïa ka jingïadei kaba rieh bad U Blei, u ju pyllait ïa ka por kaba jar jar ka jong u lai sien shi sngi bad U Trai. Ka pynlong ïa u Daniel ba u la long u briew uba skhem, uba khlaiñ, uba ïeng skhem hapdeng ki jingeh, wat la da la thep ïa u ha krem jong ki sying ruh, ka jingïadei ka jong u bad U Blei ka neh beit. Ki khmat ka jong u ki long sha U Trai beit. Ba ym shym la lah ban pynkhih ïa u Daniel, u long shisha kum uta u dieng uba paw ha kaba paw shabar, uba skhem, uba ïeng skhem, uba ym shym la lah ban pynkyllon ïa u da ki eriong, da ki jingtynjuh. Namar ka daw ka long dei namar ba ki thied ka jong u ki shu thied bad U Trai. Namar ba u pyllait ïa ka por ka jong u ban duwai lai sien shi sngi. Ngan ong ïa phi, lada ma nga bad ma phi ruh ngi ju ai ïa ka por ka jong ngi kaba marwei ka jong ngi bad U Trai, wat lada hapdeng jong ka jingbun kam, wat lada hapdeng jong ki jingeh, wat lada hapdeng jong katne ki jingbun kam kiba ngi hap ban leh shibun kiei kiei, hynrei lada ngi ai hi ka por ka jong ngi kaba marwei ka jong ngi bad U Trai ban shong ha kjat jong u, ban duwai, ban pule ka ktien ka jong U Blei, ban wad ïa ka khmat jong U Blei, ban pynïoh ïa ka por kaba marwei bad U Trai, ngan ong ïa phi, ha kaba paw shabar phin ïai khlaiñ beit, phin ïai jop, bad phin skhem, bad ym don ba lah ban pynkhih ïa phi. Dei na ka daw U Jisu Khrist u ong kumne ha ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 6, U Jisu Khrist u ong kumne: Hynrei me, haba me duwai, to leit rung sha ka pulit, bad haba me la khang ïa la ka jingkhang, to kyrpad ïa U Kpa jong me ha kaba rieh. Te U Kpa u jong me uba ïohi ha kaba rieh un ai nong ïa me ha kaba paw. Sngap, kata dei ka jingong ka jong U Jisu Khrist. Haba me duwai, leit sha ka pulit, ka mut pynïoh ïa ka por kaba phin duwai ha ka jaka kaba ym don ba ïohi briew. Namar don bun bah kiba ju sngewtynnat ban duwai tang haba paw shabar, hynrei marwei ha kaba rieh ki jaituh ban duwai, kim don por ban duwai, kim lah hi ruh ban duwai. Shu sngewtynnat ban duwai tang haba ïa don lang, tang haba ïa don lang ha jingïaseng, tang haba don lang khrui, ki sngewtynnat ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ki sngewtynnat ban duwai, ban shakri U Blei, hynrei ha kaba rieh marwei ym ju don por. Hynrei U Jisu Khrist u ong, haba me duwai, rung sha ka pulit. Ka pulit ka dei ka kamra kaba ym don ba ïohi mano mano, ka jaka kaba tang ma phi bad U Trai hi. Bad U Blei uba ïohi ïa me ha kaba rieh un ai nong ïa me ha kaba paw. Sngap. Lada phi ai ïa ka por kaba marwei ka jong phi ban puson ïa ka ktien ka jong U Blei, ban puson ïa U Trai, ban puson ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ban tei ïa ka jingïadei kaba shimet ka jong phi bad U Blei, ban pule ka ktien ka jong U Blei, ban duwai, ban wad ïa ka khmat jong U Blei, kata ka dei ka por kaba marwei ka jong phi, ym don ba ïohi mano mano. Kata ka dei ka por kaba U Blei un pyntuid ïa ka bor ka jong u ha ka jingim jong phi. Bad phin ïohi U Blei un ai nong ha kaba paw, ha kaba paw shabar phin long u Khristan uba nang san nang san, nang khlaiñ nang khlaiñ, uban roi, uban manbha, uban jyrngam, u ka mut ka jinglong mynsiem ka jong phi ka ïai im beit ha kaba paw shabar. Bad ym don ba lah ban pynkyllon ïa phi, ban pyntlot mynsiem ïa phi da kiei kiei kiba wan nabar. Namar U Blei haba u ïohi ïa phi ba phi ai ka por ka jong phi ha kaba rieh bad u, un ai nong ïa phi ha kaba paw shabar ha ka ktien ka jong U Blei. Ïa ngin ai ka por kaba kyrpang ka jong ngi U Trai. Kam pher ngi don shibun ki kam kiba ngi leh. Kam pher ngi don shibun kiei kiei kiba ngi dei ban leh, tangba ai beit ïa ka por kaba ngin shong ha ki kjat jong U Trai, ngin pule ka Baibl, ngin duwai, ngin wad ïa ka khmat jong U Blei ha ka jaka kaba ym don ba ïohi mano mano. Pynban ngan ong ïa phi, haba phi mih shabar nangta, phin kylla long u briew ka briew kiba khlaiñ, kiba jop, kiba seisoh, kiba manbha, namar U Blei un ai nong ha kaba paw shabar. Te ka daw, ka jingkhot ka long ïa ngin ai ka por kaba kyrpang ka jong ngi bad U Trai nangne shakhmat. Wat ym ong ba ngam nang duwai, ngam nang pule Baibl, ngam nang ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ngan ong ïa phi, ka jingduwai ka dei ka jingïakren bad U Blei. Kumba phi ïakren paralok hi, kumba phi ïakren iwei iwei, kumta ïakren bad U Trai, ïathuh ïa ka jingïashem ka jong phi. Pan bor ha khmat jong U Blei, ïam ha khmat jong U Blei. Bad lada phim nang ban pule Baibl ruh, sngap ïa ki khubor, na ki jinghikai lem ki program bapher bapher jong ki shakri ki jong U Blei, kiba hikai bha ïa ka ktien ka jong U Blei, sngap na ki, phin ïoh ïa ka jingstad, phin sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ym tang ban sngap na kine ki jinghikai kiba ngi ïoh na ki social media ruh, hynrei pynïoh pat ïa ka por kaba phi hi phi dei ban pule hi ma phi shimet ïa ka ktien ka jong U Blei. Pynïoh ïa ka por kaba phi hi phi dei ban duwai, ma phi hi phi dei ban ai ïa ka por kaba kyrpang ka jong phi bad U Blei. Namar U Jisu Khrist u ong, U Kpa jong phi uba ha bneng, uba ïohi ïa phi ha kaba rieh ba phi leh ïa kata, un ai nong ïa phi ha kaba paw shabar. Phin ïohi ha kaba paw shabar kin don ki kambah kiba U Blei un sa leh ha ka jingim ka jong phi. Peit nuksa na u dieng, ka jingkhlaiñ jong u dieng ha kaba paw shabar, ka jingjyrngam jong u dieng ha kaba paw shabar, ka jingheh, ka jingïar jong u dieng, ka jingskhem jong u dieng ha kaba paw shabar, dei ki thied ka jong u kiba ngam bad kiba suh thied shapoh khyndew. Dei namar ba ka jingïadei kaba rieh ka jong phi, ka jingïadei kaba jan ka jong phi bad U Blei, ka don bha ha kaba rieh. Phi ai bha ïa ka por ka jong phi bad U Blei ha kaba rieh, kata kan pynkhlaiñ ïa phi pat ha kaba paw shabar. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, kumba phi la pdiang ïa U Jisu Khrist, kumta nang suh thied ha U Jisu Khrist. Ïa ngi nang suh thied ha U Trai, lem bad ka jingduwai, lem bad ka jingpule ka ktien ka jong U Blei, lem bad ka jingai por ka jong ngi ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei ha kaba rieh. Ngan ong ïa phi, nangta ka bor kan wan, bad ha kaba paw shabar ngin kylla long ki Khristan kiban roi, kiban manbha ha ki liang baroh, bad ngin khiah kran, bad ngin kylla long ka jingkyrkhu ïa kiba bun ruh nangne shakhmat. Bad U Blei un ïoh ban leh ki kambah ha kaba paw shabar ka jingim jong ngi, dei haba ngi tei bha ïa ka jingïadei kaba rieh ka jong ngi bad U Trai. Ïeit ban shong ha ki kjat U Trai ha ka jaka kaba ym don ba ïohi mano mano. Wat ym shakri Blei tang ha kaba paw shabar. Pynïoh ïa ka por kaba marwei ka jong phi shimet bad U Trai nangne shakhmat. U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi lang baroh. Nga wan ha khmat jong me ko Trai ha kane ka por ban duwai na ka bynta iwei pa iwei kiba sngap ïa ka ktien ka jong me. Don hapdeng jong ki ki don ha ka jaka kaba ki sngew thait, ki sngew lait. Kane ka met ka jong ki ka la thait namar kata ka jingbun kam palat baroh shi taïew, ka jingbun kam palat baroh shi sngi. Kim sngew lah shuh wat ban ïeng, ban ïaid, ban bteng biang ka kam namar ka jingthait jong ka met. Pynban ha kane ka por nga duwai ba men ktah ïa ka met jong ki. Pynthymmai bor lut ïa kita ki dkhot met ka jong ki baroh naduh khlieh haduh kjat. Ba kita ki dkhot met kin khlaiñ, kin kup biang ïa ka bor ka jong me. Ba kita ka met ka jong ki kan im, kan khlaiñ, kin bteng biang sha ki kam ki jam jong ki ko Trai. Don kiba thait ha ka jingmut jingpyrkhat namar la bun palat ka jingpyrkhat, ka jingkhuslai, ka jingnoh mynsiem kiba wan ha ka jingmut, A Blei. Nga duwai men pynthymmai biang ïa ka jingmut ka jong ki ba kin ïoh ka jingmut kiba khlaiñ, ka jingmut kiba kin ïoh i jngai, kin shemphang, kin long rangbah, ka jingmut kiba ki long pale, ka jingmut ki long pyngngad, ka jingmut jingpyrkhat. A Blei Trai, ha kaba ka jingmut ka jong ki kin ïoh ruh wat ka jingmut U Khrist, kein ka jingmut ka jong me ko Trai Jisu A Blei. Trai, men pyndap ïa ka jingmut ka jong ki da ka jingmut ka jong me hi ko Trai. Don kiba la noh ka mynsiem, kiba sngew tyrkhong ka mynsiem, sngew tlot ka mynsiem, ki sngew swai, ki sngew duh bor, kim lah wat ban duwai, kim lah shuh ban pule Baibl, kim lah shuh wat ban shakri ïa me, kim sngew don bor wat ban leit sha ka ïing ka jong me ko Trai. A Blei, nga kren bad ka mynsiem ka jong ki ha kane ka khyllipmat. Trai, ka bor ka jong me kan tuid ïa ka mynsiem ka jong ki. Men pynkup bor ïa ka mynsiem, ka mynsiem ka jong ki kan im, kan mad ïa ka bor ka jong U Blei ha kane ka khyllipmat, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Trai, men pynkup bor ïa ki met, mynsiem, jingmut, jingpyrkhat. Nga kren ïa ka jingkhiah ka met, ka jingkhiah ka mynsiem, ka jingkhiah ka jingmut jong ki, da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ktah lut ïa ki dkhot met ka jong ki ba kin im, kin khiah kran ko Trai. Kano kano ka jingpang kaba snoh ha ka met ka phad ka jong ki ruh ha kane ka khyllipmat, da ka kyrteng U Jisu Khrist nga beh, nga shop, nga dmak ïa ka jingpang, kan duh bor, kan tyrkhong shisyndon, kan jah shisyndon ïa ka met. Kito ki maw kin um noh, kito ki cyst kin jah noh, A Blei, kito ki tumor kin riah na ka met. Kito ka jingmong ko Trai kan long ba la pynkhiah noh, A Blei, kito ka gastric kan long ba la weng noh, A Blei, kito ka jingpang jaundice kan long ba la sait noh da ka snam U Jisu. A Blei, kito kiba pang piles long ba la pynkhuid noh da ka snam U Jisu, kito kiba pang cancer, kito kiba don ka jingpang, A Blei, kiba ha ki, A Blei, ha ka met ka jong ki long ba la weng noh ïa ka jait jingpang kiba har rukom. Nga kren ka jingkhiah ha ka snam, ka jingkhiah kran ha ki thied ki jaw, ka jingkhiah ki shyieng ka jong ki, ka jingkhiah ha ka met, ha ka shadem ka jong ki, kito kiba tlot ban ring pynhiar mynsiem, kiba thait beit ka shadem. Nga kren ka jingkhiah kan wan. A Blei ko Trai, kiba pang ryndang, kiba pang ka khlieh, kiba king khlieh sah, kiba tyrsan ka met, kiba rhem sah ka met, long ba la pynkhiah lut kita baroh da ka bor ka snam ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ktah ïa ka met kaba tlot ka jong ki, A Blei Trai, kan im, kan khlaiñ, kan khiah kran ko Trai Jisu, A Blei ko Trai. Kito ki dkhot met ki bym lah shuh, A Blei Trai, ban ïaid ban ïeng, ban trei ban ktah, nga kren kito ki dkhot met kin im, kin sdang ban im biang, kin treikam biang, kin ïaid, kin ïeng, kin trei, kin ktah da ka bor ka jong me ko Trai. Men leh ki kam ba pynkhiah pynkhlaiñ lut ïa ki baroh, A Blei. Trai, men kyrkhu ïa ki ko Trai Jisu, A Blei, ha kane ka sngi. A Blei, nga duwai ruh kumjuh, A Blei, na ka bynta, A Blei, ki bym pat ïoh kam ïoh jam, men plie ka jingkhang, kin ïoh ïa ka kam kaba biang, A Blei. Kin tiew ïa ka kam ka jong ki, kin tiew ïa ka kamai ka jong ki, ba kin ïoh ïa ka jingïoh kaba bun nangne shakhmat. Pynroi ïa ka business, pynroi ïa ka jingtrei ka jong ki. Ai ki ka jingstad, Blei ka jong me, hikai ïa ki, ïalam ïa ki ko Trai, ba kata ka jingtrei ka jong ki kan seisoh, kan manbha nangne shakhmat. Da ka kyrteng U Jisu nga pynbna ba ka kam ka jong phi kan im, kan seisoh, kan ïohnong, kan don, kan wan ka jingïohnong, kan wan ka jingkyntiew na U Trai, kan wan ka jingpynmanbha na U Trai ha kane ka khyllipmat. Da ka kyrteng U Jisu Khrist ïa ka kam ka jam jong ki nga pynbna ko Trai. Tei ruh ïa ka ïing ka sem jong ki, nang pynkhiah ïa ka jingïadei shi kurim. I kurim iba thmu ban phet na ïing, thmu ban leit noh sha la ka jong ka lynti, A Blei, men ktah ba in kyllaw mut, in phai noh sha la jong i kurim hi, A Blei, kan don ka jingpynskhem biang ka jingïadei. Tei biang ka jingïadei, pynkhiah ïa ka jingmong, ka jingbitar, ka jingkhñium, ka jingtrai sniew, pynkhiah ïa ka jingbatnud baroh, pynkhiah ïa ka jingkthang kaba shapoh jong ki, pyndap ïa ka jingïeit, Blei. Pynngam ïa ki ha ka jingïeit, Blei ka jong me, ba sha shisien kin ïeit iwei iwei da ka jingïeit, Blei ka jong me ko Trai. Plie ki khmat mynsiem kin ïohi ïa me hapdeng ka jong ka jingïadei, kin nang ban buh ïa me hapdeng jong ka jingïadei ka jong ki. Tei ki khun ka jong ki ruh kumjuh. Don ki khun kiba la sdang ban leit sha ka pyrthei, pynphai ki sha me. Pynpoi ki sha ka jaka ka jong ka jingkyrkhu, sha ka jaka kaba dei. Pynbha pat ïa ka jinglong jingim jong ki khun ki kti, ki hynmen ki para, ki kmie ki kpa ki bym pat kyllaw mut, ki hynmen ki para ki bym pat kyllaw, ktah lut ïa ki ba kin kyllaw mut, kin phai sha me. Pynkhiah ïa ki na ka jingpang, thaw thymmai ïa ka dohnud, ïa ka jinglong, ïa ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu, A Blei. Tei ka ïing, synshar ïa ka ïing ka jong ki, to ka jingsuk ka jong me kan rung ka ïing. Pyndap jingsuk, jingkmen, jingkoit, jingkhiah. Pynroi pynmanbha ïa ka ïing ka sem jong ki nangne shakhmat. Weng lut ïa ka jingduk, ka jingkyrduh, ka ram ka shah, ka jingeh, ka thma, ka jingïaleh, ka jingïamai, A Blei Trai, ka ïing pynkhiah, A Blei, ka mynsiem bymman kiba rung ka ïing ka sem jong ki. Da ka kyrteng U Jisu nga beh lut ïa ka bor ksuid, bor khrei, bor bymman kiba rung ka ïing ka sem jong ki. Nga duwai ba men pyndap ïa iwei pa iwei ki dkhot jong ka ïing jong ki da U Mynsiem Bakhuid. Pyndap da U Mynsiem Bakhuid ko Trai. Pynphai ïa ki baroh shi ïing sha U Jisu Khrist. Bad pynpoi ïa ki sha ka lynti kaba dei bad pynmanbha ïa ki ko Trai Jisu, A Blei. Trai, nga duwai ïa ki khun samla kiba don hapdeng ka jingpule, ai jingstad, ai jingaiei, kyntiew ïa ki ha ka jingpule, Trai. Plie ka jingkhang haduh ba kin poi sha jrong sha khlieh ha ka jingpule ka jong ki, kyrkhu ïa ba ïadei bad ka pisa ka tyngka ka jingdonkam jong ki ban siew ïa ka bai skul bai college, A Blei, ka jingpule ka jong ki, kaei kaba ki thmu, men ïalam ba kin ïoh lad beit Trai Jisu, A Blei ko Pa. A Blei, nga duwai na ka bynta ki bym pat ïoh kam, A Blei, men ïarap ïa ki ba kin ïoh kam Trai Jisu, A Blei. Na ka bynta ki bym pat ïoh tulop, A Blei Trai, la slem ki shah set tulop, men leh ki kam ba kin ïoh noh ïa ka tulop. Ktah ïa ki kiba peit, kiba in charge ki office ka jong ki ko Trai, ktah, A Blei, ïa ki officer, ki director ko Trai, kin plie ka jingkhang, kin thaw ki lad kumno ba kin ïoh noh ïa ka tulop Trai Jisu, A Blei ko Trai. Kiba donkam ïa ka promotion, men kyrkhu, A Blei, kin ïoh noh, A Blei Trai. Kino kino kiba pynwit ïa ka promotion jong ki long ba la weng noh ïa kata ka jingpynwit baroh, ai ba kin ïoh ïa ka promotion. Kiba la donkam noh ban ïoh ïa ka transfer kaba hajan ruh, A Blei, men leh ki kam phylla ko Trai, kin ïoh noh, A Blei ko Trai Jisu, A Blei. Don kiba pynwit ïa ka kam ka jam, ïa ka jingïoh kam ïoh jam jong ki, men weng ïa ki ba kum kita Trai. Haba ki la pyndep ïa ka interview, ïa ka jing, Trai, ka jingpynkhreh ka jong ki, A Blei Trai, men kyrkhu ba kin ïoh ïa kata ka kam ka jong ki ko Trai. Trai, men pynman bha ïa ka jingim jong iwei pa iwei, men kyntiew, men pynkhiah kran, men pynseisoh, men pynroi, pynman bha ïa ka ïoh ka kot ka jong ki. Ki bym don, A Blei, ka pisa ka tyngka, men ïashem ïa ka jingdonkam jong ki, ai ïa ki ka pisa ka tyngka ha ka kti ka jong ki, kin ïoh bat ïa ka pisa. Bad kiba don ïa ka pisa ruh pynroi ïa ka jingïoh ka jong ki ko Trai Jisu, A Blei. Ko Trai, men kyrkhu ïa kiba duk kiba kyrduh, A Blei, kyrkhu ïa kiba pang kiba shitom, kyrkhu ïa kiba riewspah, kiba mad jingeh, kiba mad jingeh, pynlait ïa ki da kita ko Trai. Ki don kito kito kiba kynrum kynram ka kam ka jam, kynrum kynram ka kamai kajih, kynrum kynram ka ïing ka sem, pynbeit thoiñ ïa kita baroh, wan ban ïarap, wan ban pynbeit, wan ban tei ko Trai Jisu, A Blei. Trai, nga duwai men kyrkhu ïa ki ha ki liang baroh, kan don ka jingpynman bha, kan don ka jingpynseisoh ka jong me. A Blei Trai, kyrkhu ruh kiba pynkhreh ka jingshongkurim, A Blei, pynbeit ma me kata ka jingïadei ka jong ki, kyrkhu ka jingpynkhreh ka jong ki ban kyntiew kurim ruh kumjuh. Ha ka jingïadei ka pisa ka tyngka, ka jingïadei ka jong ki, men kyrkhu ko Trai, kyrkhu ka jingïadei kaba bha, kyrkhu ka jingkoit jingkhiah ko Trai Jisu, A Blei. Kyrkhu ruh kiba don ïa ka birthday ha kane ka sngi, men kyrkhu ïa ki ko Trai da ka jingkoit jingkhiah, pynroi pynman bha. Kyrkhu ko Trai ka jingshongkha shongman, pynkhiah, tei ma me, pynbha pat ïa ka jingïadei ka jong ki ko Trai, iwei iwei ko Trai Jisu, A Blei. Wallam ïa ka jingsngewthuh jingmut, ai jingstad ïa ki baroh arliang ko Trai. Pynïohi jngai, pynshemphang, pynlong rangbah ïa ki, weng lut ïa ka jinglong basniew baroh, ka jinglong kaba butoh, kaba sarong, kaba dih kiad, kaba klim, kaba awria, kaba thok, kaba shukor, kaba tam sneng, kaba saitlah, kaba mutlop, ka jinglong kaba jaituh, ka jinglong kaba ïaleh pyrshah, nga da beh lut da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, ka jinglong bymman kin kynriah na ki ko Trai. Pynthymmai lut ïa ka jinglong ka jong ki, pyndap ïa ki da ka jinglong ka jong me ko Trai, da ka jingim kaba sngewrit, da ka jinglong kaba, A Blei Trai, kaba beit, A Blei Trai, men ai ïa ki ko Trai. Ai ïa ki da ka dohnud kaba sheptieng Blei, pynthymmai ïa ka dohnud ka jong ki, pyndap jingstad Blei, pyndap U Mynsiem Bakhuid, pyndap jingïeit Blei ïa ki ko Trai Jisu, A Blei. Nga aiti noh iwei pa iwei ïa ki kti ka jong me, pynkhiah lut ïa ki dkhot jong ka ïing ka sem, kiba pang, kiba ha hospital, ha ïing, pynkhiah ïa ki, ktah ïa ki ba kin khiah kran, kin mad ïa ka jingpyllait ko Trai. Da ka kyrteng U Jisu Khrist nga kren ïa ka jingkyrkhu kan wan ha ka jingim jong phi. To phin roi phin manbha, to phin roi phin manbha nangne, to phin khlaiñ, to phin kup ïa ka bor ka jong U Blei, to phin nang seisoh, to phin nang manbha ha ki liang baroh. Da ka kyrteng U Jisu Khrist nga pynbna ïa phi, da ka kyrteng U Jisu phin roi phin manbha nangne shakhmat. Nga aiti noh ïa ki kti Blei ka jong me, nga ainguh me sngew ka jingduwai. Nga ainguh me jubab ïa ka jingduwai. Nga duwai ha ka kyrteng U Jisu Khrist Nongpynim. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. U Trai u don ïa ka jingthmu ban pynkup bor ïa phi, ban pynthymmai bor ïa phi da kaba phi ai ïa ka por kaba kyrpang ka jong phi bad U Trai. Ka jingduwai ka jong phi ha kaba rieh, U Blei un ai nong ha kaba paw. Kata ka jingduwai ka jong phi na bynta ki kurim jong phi, na bynta ki khun jong phi, na bynta ka kam jong phi, na bynta ka lawei ka jong phi, na bynta ka jingkoit jingkhiah jong phi, U Blei u la ïohsngew. Bad un ai nong ïa phi. Ngeit ha u, shaniah ha u, snoh ha u, bad shakri bha ïa U Trai nangne shakhmat. Nang tei bha ïa ka jingïadei kaba jan ka jong phi bad U Blei. Kat nang jan ka jingïadei ka jong phi bad U Blei, kata ka jingim ka jong phi kan long ka jingim kaba la kyrkhu nangne shakhmat. U Blei un kyrkhu ïa phi na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen bad amen.